paranong song snong baro kumbangi tip mentagasngi kade kasngi kabangi tip kumka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kabade ka arpundriu terik jong u benai Jun jong man la kasnem namar gata kum nomi kmat bodon ga jingkit kli ngadon ka tuk ni ban kentu kan pham ya ki paranong song snong gi jongi khamtam ya ki kun samla kan thei ba chendrang kumno bangin kiar dan yang bangin blien dan yang bangin ngop hai kini kijing sniu ka bangi yo baju drops kumbala abun sutu ha kani ka juk ke jongi ka mamanta kadangin pe lung bagi data ke ba pher ka jing lanang kiu jong ki kini ki badi drops kelum lang ki kenthei bat ki sendrang ro kumju kalau ngai ke ka bi ima bani i ban pe lasisha nakaliang jong keyboard pulit nakaliang jong ka sorkar kita persyang ban pete lakam nang ba jong jing don jong ka nek NDPS Act dai spa propulai kumno ban te lakam ya ka jing kenrei jong ka jing khai bat ka jing di ban pendon kam ya drops bat kui de kini ki substance ki ba kta e ka met jong yi ki brio ni giran shibun ki kun samla ki balang kidon ki samla shendrang ki ba khambun kidon ki samla kentheiru ki ba ngop ngi ki jing di pun buat ni bun ki long ying ki lapat ki lapra ki kimi ki pa ki yam ban susi na ko ta ki khun ki chukki namar ki langop ha ki jing di drugs ki la due yala ka lawe ki chungki kum ki kun samla ki hab ino ayaka pule ka puthi hab ino ay kamay kaji pat kelak kata si bon ya ka lawe ke jongki ke ban soman nomar kata ka ni gasni ka bangi kan mau ro si teluk ko perthei kumno bangi ni khun baniada na ka ni ka jing ngop jongki kun samla bat kiwi di gerta ba pher ke jing di buat jong drugs so bon kentu bangi de ban kiar lailum laiwa ni de ban kiar lailum laiwa ngaban ya ka ni kun samla ke jongi khamta ki badang don galawe ke bapranai kitu ki samla ki bladap bangop ru ni kentu ye ki kemi ki kapa ki baying ki pasel ki bor badai pe na kalian jong social welfare na kalian jong sokar hi bro ban simkhia komno ban penbiang ya kini ki rehabilitation center yiki daga jing selok lang bat ki kemi ki kapa kenang ba kinla bani yo ke lawe ke bapranai ban soban kentu ya ki samla ki bompat jumat yu drops mono ngimtip ki perlok ha gadiang ha kamon ki don ki bon pengop ngiman ke sengim la ban tip ya kata ni ha ban husiar bat bangi de ban pet ban lailum laiwa ban kiar na kene jing stiu no marba kumbangi ihi uno la ne kanu ki samla ki balangop ki jing di wa jong drops kalau jong ki kala jot ni so balang ba jong ni ka singi ko kerpang so ban api ki bat ko bala ban sutu ko we ni ki daw ki bala penlong ye ki kon samla ki jong ni ban ngop la kalong ye ki jing di drops la ka dong jing di pun bu a ye ka kya bat ki di ki ja jing di ki ba kta ye ka met ye ki jing mut ki jing kha ki jong ni ki ka der ulum ba ki long yen ki long sem ki don ki long yen ki long sem ki ba don ha jing ya pat ya pra ba laga jong kemi laga jong kadon gajing bom yo stu jeng mut ahi ngasem jong ki so ban kentu ye kelong yin ngasem banyak sobha na kam takalawi ni bikun ki jong ni sobha ban long ke bi it ke bi tli ban te kalong yin ke baskem ban te kalong yin halor di mosia kena mo kalong gajing metoy na ka banta kalawi na ta ki kun ki ksiu ki jong ni ban ingin skem ba kani ke jing kan mau ke jong ni kum ki pendriu hasla jong ka perthei ba stelu akne ka ar pendriu tere ju banai Jun man la kasnem kum ke International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking kalong ko kongsan kum ke nok chong snong bangin kan mau om tang bangin kan mau ni bangin bud bangin pen i de dagi kam bangi kiar na gi jing sniu bat bangin khang i ki weru bakin mulien ki bat ka kum ke jing i ke jongi akane ke juk ke pemerintah ki bobon ki kam sniu ki mi
kimi ikam sniu kum ke jumpan bor kimi ikam sniu ku haga tu kalute ka syok ada perunta tu kade na jing di drugs kimi ki kes ki ban kidnap kimi ki kes ki life hujat ki ha ke imlang ka salang jungi kelas sniu ka we na ki daw kade ki bajumlin ban le kade kam kide ki judi ki drugs masih sering gladi drugs kala kata ijung mut ijung perkat ke jung ki kim nang su ban king kim tip su kim pang su namar kata kala kumde ki babun ki kam ki bersniu namar kata kani ka jing mlin ka bangi de ban penduk de ban rat ban khong sundon na kani jai ban riu khasi penar ke jungi kham tam ke jai ban riu badang rit ngin kwal bagi kun sam lagi jungi kin ngop ha kum kani ke jing sniu dan ngin pik kum ki data laga de Heriboi district laga de ke jelame galia ke jungi ni i bagi ni cases kilanang bun kilanang kiu na kisni sekisni la sisha ka sorkar mong bagi ni ki task force ki prepare ki sel ki prepare ki ban pikir pang kumno ban khanglat ki jing sapriang jung kini ki ba supply drugs but ki badi gidon naman ki district manta dan re ni i tanggi bor pulit ki parla gidon kam ke dorbar sno ki sengentei ki seng samla ki sport club bagi mi bagi pek perman ni kentu ya kenong yalam rat kenong yalam snong pek perman ki snong ki thau ki jumi will say adon mono brawan rung na din na hagi snong ki thau ki jungi ki ban wan pengop ikon samla ban wan di ya kini ki jing di open buai ni da kerpat bagi pek perman ban mar sentip in pentip syaki bor pulit bagi nom sim ya ka anya lade marba kabide hibat udrox kaya pher bat kiwe di ki an ki bolong la ka de ka batu batim la ni ka bidi kiat ndre ka bidi but udrox ka don ka ne ka NDPS act ki khot ka pet kerpang ki don ki act ki section ba pher ha ka bangim de ben sim hala de ka an de ben pentip segi pulit mardo kanam kin yo ban le ya ka bran kam swan pen kut so ban kentu sa jisin ikun samla jong ka dong ribhoi jong jala jong baro ko we bangin kiar lailum laiwa nagi jing penlian bandi drugs say no to drugs bangin yo ya ka lawe ka pernah ya ka pon bless you